shibanta ban snok tilang bar ka perthei ha ka jing rakhe ya ka World AIDS Day ka Office District Integrated Strategy for HIV AIDS Disha nongpo lengba ka jing kershan ka Meghalaya AIDS Control Society Max Shillong ha ka artarik no pra kila rakhe ya ka World AIDS Day halor ka phang take the right path ya ka bala penlong ha yeng dor bar laban Saro Umroi Ribhoi District hakani kasngi lawan ban shimbenta bat sakhilang da uba daman bat lamare MLA Umroi constituency kumukongsan hakajing dan rengkat uba rangkensai Kharbuki MDC Umroi Dr. A Khardot DMHO Ribhoi District Nongpo Dr. E Kalwing District AIDS Control Officer Ribhoi District lawan ruban sakhilang da kinong yalam shnong kinong yalam balang kinong yalam seng samla ki officer bat kinong train na katnat kwat kya lambat kiwe habakran hakani kasngi nakalyang uba daman bait lamare MLA Umroi ulakan tui ki pat ba hakum kini kisngi ki de banlong ki ba pikir yala ka jong ka jing im da ka ba kinlong adkar haki a khnang ba kin light na kini ki ja jingpang bat ula ongru ba ki briu ki badon ya uni ukhyang jingpang kim de ban sha iben ne sha nyuben haka imlang salang ne wat haki ba yeng hasam hakani kasngi nakalyang katnat ka kwat kya kila penlong ru ya ka free medical check up and screening camp ne jing ai jing sumar e shaki pat ba sumar sendong yaka baken kor kiana ki jing kwa brai ki bas New York kalap yangi long nuk saya ki we yara ben ilenti tung yen skan yen ha nong rem ka jing shisha it not ki jing lim bas nim scam holiday dos dang na laren bay long nuk sabah Ide ban yadai ka hok long briu man briu jong baro bat kum juru ya ki itu ki balayo yo ne khyang jingpang ke bi khot ke PLHIV people living with HIV ki ru ki dan ya ka hok ban im tingi kum ki riu ramba jong ka snong ka thau ide ban sim khiai ta ka hok ban yada ya ka hok jong ki PLHIV ha ki snong ko jeni ha ki district ki jeni bat kum juru ha ka jela bat ka ri ka jeni ru kani ka World AIDS Day kani ka World AIDS Day la sedang na du usmem ka khandai spa prapupra ka banten mau ini man la ka World AIDS Day baya ka jing khta jong ni ka khlam jing pang HIV AIDS ka ba hoi wat la dang la kiu shaprang ya ka bangiyo kita wai kiba bandi ha bang la yo ni ka jing pang Henry kumjuru kapan ken mau ini ide ban ken mau ya gitu bala klat no ni ka jing pang ba bangi baro da ka jing terilang ka jung yo le sing la ban ya dai ki da ka jing klat no na ni ka perthei ba kin im ya ka jing im ka ba long manga bat mo phi klem uneu jing pang hoi habangi im ni ni ibri ko bayo yung ni khyang ni pang ila ban im pumanga mo phi ila ban kre ki kam pumanga mo phi ila ban participate habaro ki kam henry ki dan kam ni jing rap ko jungi ke jing selok ko jungi khnang ba kila ban kinong feo ke jing snow ino ben ba jing iben jing isi yaki daga jing trelang ke jungi
Baka jingpang HIV AIDS, kadei ka jingpang, kabashirkei, Henry kabala bat, bankier, bat banyada lada, ngikut jingmut, scam barok ban, yatrailang, ngakular ban sedang, nalade bankier, naki jingmelin bat ki jingkerni, babu jingma, ya kakot kakya, ngan yale, kat bala ban but perking, ya ki jing hikai, ki ban ai jing shingai, ya kakot kakya, jonga shimet, kayeng kasem bat iwei pat, ngan nung tingkai, ban hikai ya ki parashnong, syapang ki lat kelinti, kajin ya bit ya uknyang HIV, bat kumjo syapang ki lajin ya da, ban penkut no ya kajin sapriang, jom uni uknyang jingpang, ngakular, bangan ainet sim badiarap, ya kitu kibalaya bit, ya uni uknyang HIV, ngan nem penleran, ya kalong yen jongki, nyoben nilek ben yaki, ne penyapher para beriu, bat ya kani ngan pensngu tu lem, ru ya ka imlang salah, nangek scam, balada barok ngi le, laka jing ka, laka jong ka benta, nila bante laka kam, sisendon ya ka jing sapriang, uknyang HIV, bat yada na ka jingpang AIDS, ya kani, kakular, namar nganget balada barok, niya snok tilang, ninjok, bleshibun. The Hoosier Rat Karma, Hakiliang Barok, Kamtam, Hagakam Songka Songman, Bat Kumju Hero Yakini, Kibasim, dan Kibale, Hagakamba, Kumadrops. Nomor pun sini kumalaong, dan kini doktor ki officer ki balade keren, bener. Mabun sen ni udah jumpa umi baik, nak injection, ki bahilai drugs, dan kuna tabat, nak songka songman. Ni hapat peni kalenti, ni hapat seneng ban kru, iki bahaya ngasem iki lok ki jor bakin light, ni iki parok. Dan kami kecing selok ban peni, ya kalenti ka babha ka bamiat, iki para samla. Hoy, ngiron kam, ngihap, man peni, man seneng ban kuntiu, kat bala ibo di badon, man kier, nagin ki kam thok bria, iki samla kam tam nagajut ka banuta. Mendahiro ban krenben, ban mentu, lalu ban pendom sen, ya kipri gitu, kisamla, dan yang kirangba, dan yang kilong kemai kiberangat, yung jimpang. Hot, ide ban ay musim yaki, ide ban keben,
Ai ki mensim ki bagi kibla ya ngat kibla lap hamet la jong bakin batai langai bakin penpur khana penra itu kubor seki samla ni seki bahing hasam seki lok ki jor ban kier negini ki jat ki basniu khamtam gawe gaba khamato gari ke song kha songman Masa gawe pan ke injek drop kin snegi kintiu ai body ki bakin snegi kintiu yakini ki perlok ki prajo ki benang ko ki pat nat yung jingpang